khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Khasi Students Union East Jaintia Hills District Unit mynta ka sngi ka 25 tarik u Nailur 2023 ka la rai ban bteng ïa ka jingïakhih halor ka jingleh bym suidñiew ka sorkar ban pynbha ïa ka surok bah NH6. Kumta ka KSU ka kyrpad ïa ki nongñiah kali ba kim dei ban ïaid lyngba na katei ka surok naduh ka por 6 baje janmiet haduh ka por 5 baje mynstep. Kane ka jingïakhih kan neh shi taïew bad lada kam seisoh yn pynbna biang ïa ka jingïakhih hadien. Na ka liang jong ngi, ka KSU East Jaintia Hills District Unit, mynta ngi la ïoh mo ban pynlong ïa kane ka jingïakhih kaba sdang mynta ka sngi naduh 10 baje mynstep bad ka la kut mynta 4 baje. Te kaei pat ka rai kaba ngi kum ka seng ngi shim, namar ba kumba phi ïohi lyngba ki lad pathai khubor ki social media ba ngi na ka liang jong ka seng ngi la pynbna ba mynta ka sngi naduh 10 baje haduh 4 baje ka la kut kumto. Hynrei ka jingïakhih jong ngi kan bteng, kata ka jingbteng ka long ba ngi kyrpad da ka mynsiem jingsngewkhia, da ka mynsiem jingsngewrit ïa baroh ki para khusnam kiba ïaid ba ïeng lyngba u surok National Highway 6. Ngi kyrpad ïa phi ba phi sangeh na ka jingïaid lynti jong phi, sangeh na ka jingkamai kajih, kum ka dak ban pyrshah ïa ka jingleh kumman, ïa ka jingsngap mynthi jong ka sorkar bad kumjuh ka NHAI ba khlem da ei ei ban maramot ïa u surok katkum ka jingdawa. Te kata ka jingïakhih jong ngi, da kaba ngi pynlong naduh 7 baje mynta ka janmiet 25 tarik September 2023, ngin pynlong da kata ka jingsangeh ïaid kali. Te kane ka long tang ka jingkyrpad ïa ki para khusnam kiba ïaid lyngba u surok. Ka long kum ban pynpaw pyrshah ïa kata ka jingsngap mynthi jong ka sorkar bad kumjuh ïa kata ka National Highway Authority of India. Naduh 7 baje janmiet mynta ka sngi haduh ban shai 5 baje. Kane kan bteng haduh shi taïew. Kan bteng haduh shi taïew, mut tang por mynmiet, mynsngi ka mut kumba ju long. Te hadien nangta pat de, hadien kane ka jingïakhih jong ngi kaban bteng shi taïew tang por mynmiet, lada ngi ïohi ba ka sorkar bad kumjuh kane ka National Highway Authority of India ki khlem da ei ei, ngim banse ban shim da kawei pat ka sienjam. Bad ïa kata ka rai ngin shim da kaba ngin shong jinglang sa shisien, ngin pyrkhat kaei ka rai ngin shim. Namar ba ban ïa kaba ngin shu sngap, na ba ngin shim kaei ka sienjam ban pynplie shkor sngewdon ïa ka jingsngap kumman jong ka National Highway bad kumjuh jong ka sorkar jylla. Kata ka dei ka rai jong ngi. Ïa mynta ngi pat lah ban ong kaei ka rai ba ngin shim, hynrei ngin sa shong meeting ynda la kut kata ka shi taïew ka jong ka jingsangeh ïaid kali. Tang kata hi na ka liang jong ka seng ngi kwah ban pynpaw sha phi ki lad pathai khubor.